Kanlong kasngi sa jingkan mau na kabenta ka Kleret Civil Hospital East Giant Hills. Hadin balayo ban pelipat ba ya shibun teliki kor machine bat kitiar ajing sumar ki bakat kum kani ka jung. Hapo kani ka jaka sumar ha ka jingadan lang umintri ka sorkar jela ubak kerman shla bat ka kongsan ta Mary shla MLA kum u kongsan bat sembut kongsan. Kini ki machine bat ki kor ki bor balayo ban pelait ha kanyo tarik jeliu ki kentup ya ka modern laboratory ya ka balala ban penyo lingba ka jingershan pisa bala penmi hi da ka civil hospital Kleret. Laban rap sakat wei tili ki machine ki bakat kum kani ka juk na ka benta kani ka laboratory ka bala penlong ya kani ka jaka sumar bakan yaringkat bat ki wei pat ki hospital ki badan hapo ka jela Meghalaya. Kumba kalong menta lalapan le hadu shispa sopo tali ki test. Kawai pat ka kor jing sumar bakong san ka de ka digital x-ray machines ya ka bala penyuat ling baka senjam bala shim da ki bor penyat district hapo jong ka CSR jong ka HDFC Foundation. Ka digital x-ray ka de ka way na ki machine batama jong ka ni ka jung bala pendan kam ha Meghalaya. Kumju ka video endoscopy system lalapan penyuat ling baka senjam jong ki bor penyat district hapo ka CSR jong ka HDFC Foundation. Kabanyarap shibun ha kabayadai bat kila jing sumar ENT hapo ka district. Ha ka juk kapor lala aru ban penyo ya kawai ka kali ambulance lingba ka DMF da ki bor penyat district kabanyarap ya ka hospital na kabenta ban ajing syakri bat penkit ya kinongpang syadu shulong bat Guwahati. Kumba kalong menta ka Kleret Civil Hospital kapenkan ria ya kinongpang tang hadu juwai. Shu ya ka core mechanized washer extractor la penyuat lingba ki bor penyat district hapo jong ka NETC CSR bat kani kan yarap ya ka hospital bakan la ban penbha bat te lakam ha ka bayadai ba ka jingya bit jingpang. Kat ba ya ka conference hall la thau da ka tanat ka koi ka kya lingba ka fun ka jong ki hi.